Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jingknya, u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna, ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya bat kajing im kat labang laki layale, usip jing im unang sensya. Ka Jingpule na ki kam jing ki apostol kal nong ba ar kan khat khat saw ar puar hadu balai pulai ha ka sngi Pentecost Petrus ubalai yang lang bat ki khat waingut ula penjam la ka sur bola kran haki korong ba Judea bat phi baro ki ba shong ha Jerusalem to phin tep yakani bat to sha skor ki ktien jonga Ujisu na Nasret ubriu yauba la kubur hapi dau blai digi kamba ki Jingpula bat ki dak ishin ki bau blai ulale dau hapdeng jong pi kumba pi hi pitem yau new Jisu yau bala IT no kat kum ka sandur bat ka Jingtumul pa jong blai pila sanar pna bala penyap daki kti jong ki riu baman Henry blai ulapen me pat yau da ka bawlo palai ya u na ki jing khom jong ka jing yam namar kamla banlong ba un sha bat haka na ba udabet u ong shaphang jong u ngale i yo trai khmat jonga barabor na ba udon haka mon jonga bangan om sha pensir namar ka ta ka dono jonga kala kamen baru thale jonga ula shat kamen pucet ka do jonga kan seem ha ka jing kermen na ba menom ino e kamen sim jonga ha kanyamra lamne men sha eu bakhu jongme un mat ya ka jingpun melapan i hanga ya kalanti jong ka jing em bat men pendap ya nga da ka jing kemen na khmat jongme ko para nyala ban kren shai kadar hapi shaphang udabet ukpa temen baula yap bat latep ya u bat ka jing tep jungu ka don hang ni bat ni hadu menca mene Henry bau long unang ithulupa bau tep bau blai lakular ha u daka basmai bu un ki yawe na ki khon jong u ha ka khat jong u ri ilpa ba lakren shaphang ka jimi pa jong u Chris ma enshim la ino i u ha ka nyamra lamne ka do jong u ka mat ya ka jingpon yaune hiu Jisu blai ula pen mi pat badia kata ngi baro ni long ki sakhi haba lakin tu usha kamon jong ublai bad haba uli opdiang nau kpa ya ka jingkular jong umen sim bakhoj la the karhai ka ni ka ba phio i bad ka ba phio sngo ka ktien jong utrai ka sam ka bakhan riu tu sumare nga ablai namar ngawan ri hami tu sumari nga ablay namar ngawan ri ami nga ong hau try melong try jonga ko try me melong kalen nong kenji bat ka baha jonga me hi me bat ya ka baha jonga tu sumari nga ablay namar ngawan ri ami ngan ker khu yo try ba ai but yanga bawat men miet ru uyalam ya ka do no jonga ngayai bu yo try hakmat jonga bat u hakaliang kamon jonga ngana omsha penki tu sumari nga ablay namar ngawan ri hami jekom ta ka dono jonga ka shat kamen sim jonga ka kamen wat ka do jonga kan yo jingkermen naba menom IT ya kamen sim jonga sha kanyamra lemne men sha bau bakhu jongme unmat ya ka jingpon
to sumari nga ablay namar ngawan ri hami men peni hangai kalenti ka jing em ka jing pura ka jing kemen hakmat jong me bat ha ka kamon jong me ka jing sok si junam to sumari nga ablay namar ngawan ri hami ka jing puli naga gospel bakot kat kum Matthews kalenong ka bar pra kan khot ka bapra hadu bakhat pra ha ka cha ka por ki kan thai kilami ken rat naga jing tep daga jing ting bat ka jing kemen ka bakrau bat kilamare ban ya tho agisin ran jong u badakmi jisu lay shem bat ki bat ula ong kublei kilawan shajan bat kilabat ki kejat jong u bat kilamane ya u teu jisu la ong haki bat shep ting kilek bat ya tho aki para jonga ban le cha Galilea bat hang cha kin so i nga kat ba ki dang ya le hakmi kat tu kat ningut na kinong aphira kila le cha kanong ba bat kile tho akiling do rang ba kat kabalaja kipat anda kile kendu bat kitamen kisan kile subut kila ai jengkai kita kisipai bat kilapta kumni toong ha kibriu kisenran chungu kilawan men miet bat kila tu no ya u kat ba ngi dang yo thia balada ulat untip ya kane nyen sapan ngai yo u bat phindai ban kuslai ei kumcha kila shemi kata ka pisa bat kila le kumbala ai bud yaki bat ya kane ka khana apan priang ha pedeng ju hadu menta meni ka gospel jong utrai